Kajingsha ujor jong wei rangba uba R1 pai wan chnong hakapor budang long kumu serdar dwara nong trenem serdarship halo kajingmi kijingkeno bouladon kti hagikam bamsap kawanadu usnam arjar arpuwei ter ban peteng hadu usnam arja arpulai hadu benda penlong ya kakhasil setunmos district council KHDC ban pha tokit hakakat santrik leber arjar pusau hadu menta kadang sakut klam kanu karai kumban supentip hakakat santrik leber arjar pusau ka executive committee jong ka KHDC hadien ke jingyo pdiang ya kitei ke jing ujor kalathung ya ka kenhun toket ka balathung yoba Dominic Sony marbanyang magistrate first class ka district council court kumu inquiry officer bat laptha ya ban IT ka kaipot hapo live nai na du balapenmi ya ka hukum Henry watla ka jing aipor ka ba live nai kalakut bat latam sau banai hadu menta ka council kampat la ban pemna pai ba ya ka kaipon Kumban supentip yoba R1 pai la ujor da uklur ninson donau badai menteri jong kadwara nong ternem serdarship bat kani ke jing ujor kamdei tang hapo ka KHDC Henry hadu officer in charge jong ka Mausanram police station hau banail ber arjar pusau bat ke jing ujor kadai nadu ki kam jaka ka baulak kam trai ki babun tili ki jaka ka bah kador kalakot hadu shiklur lailak laipulai hajar news pa propsan nengka ka jinglung khajna no mau siap ki banakawa jelang batwa khasi mara kata klem ke jingtip ka executive dorbar batru bande ki masi ka jing ai no objection certificate na ka benta ban snai ki yeng lengba ka pradhan mantri awas yojana gramin PMAYG shakibrio ki bomdon jaka bat ki wei banyo jing pensai balai kani ka kam ka sakut klem dala banwanra ka kaipot la ban pensai bo tei rangba ubalabat kumusildar ladan kdine em hakikam bamsap ba per kumba lakeno nakaliang sulong mi layo banikran bot ba pensingan NCM udupti chief executive member kakhasil atau mas district council KHDC bakmi yakatnat ilaka halor kani nakaliang ba pensingan ulai thu bahadu menta ka council kadang up ya kaipon now inquiry officer IO bat ban pentip ru ba ka jing simport kadai ba kadang yai ka jing tokit Henry ula benrap ru ba ka council kanyele ban om penslam jing huri urang tipo da dwara nong ternem habede ba hakasantrik luber ajar psau ka district council club tha ijing toket halo ka jing ujo habede ba jing persa yu serdar barim Henry mentap sim labrai em kadi long mengila thung gen query but nginang abe ka inquiry report tangata kakum ka sakhi satar bengidon ke pensisa ba ka jing don kita ki bali ka ki ka snap bat kampat ai rai hadu mentah ka bali ka sempor so banai ka sempor kendiat namar bapi tentang nomor way bangila konstitutif ka inquiry tentang ka depend ru how inquiry officer pi de lada kimpat la bana report ho nginum penslam than kar bala angin penlungkot kar bala tene lada upan kandidat pol asing imban se kata hatu kot kum ketigi jingnya kata inquiry jong pi hatu pilalap nem pi ite ki daw kandidat msoi ki balong ka ngimpat nut banong tan mari bagi kam kan sa ki baro khoi sa pau haga ya ki charges bro khoi kan sapau haga report jong inquiry officer ni sutu bon ni ba wan phai song kama ka kum ka tiai bengidon la sem maka kam ke biwa dia ya ka jaka ka jong ka leadership ka ba ka song dor siklur tam ula dia klem ke jingtip ki pat ya kata ru la se nganum la ban comment menta da se na kaleng inquiry officer unsa find out begini ki allegation baro beli kam la ban thung do sada bopura kat badang don ka suspension nginum pat la bantung ubapura nomor uni dengan suspend kamdei bangila terminate lada terminate la thung bapura lada ka shong ka report ka lab ba ki charges baro khoi la proof dan ngila ban terminate lada ka report ka ong ba ngimla kan gunung balong positif kat kum ka charges te ngila ban reinstate biang eu try ka sempor ba kan ka report ba pin thai sun kin sa so mino ki report na time slam show Bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yeki bale hi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya